Kashnong Umdihar Village Youth Organization kalapin kut no ya Jinglehkmen ba shitayo lenter kabashi sin chisnem da kajing penlong ya kijing yakob bapher lengba kajing wan ishim bentalang da ginong shongshnong ka program penkut ya kabala penlong ha ka live away terik unok pra arajar arposau layadon bentalang da unong yalam kaseng kongres uba Rocky Marwen rengkat kajing sandran nang jong uba Romel lingdo ubadei urang ba shnong kashnong Umdihar kani ka Jinglehkmen katmu ban kentiu ya ka jingatali ha ka shnong kathau lapen long ru ya ka jing itu kerpang na ka benta ki samla ki bala pas bha ha ki examen SSLC bat HSSLC ka bapen I ka jingla changki ban kiu shakathong ha ka puli puthi ha kani ka Jinglehkmen ya ka nam Miss Umdihar bat Mr Umdihar layo ada isamla Babylon lingdo bat isamla bayatip lang shadam kadon ka kentin ka baong Jong u President u balai puar Jong ke Amerika u Franklin Delano Roosevelt u ong ha kachin pareng. We cannot always build the future for our youth, but we can build our youth for the future. Nginamla bantay kalaway nakabanta ki kun samla ki jongi henry tongan nitongin te ya ki samla nakabenta kalaway ke jongi.